Haduh 15 tylli ki trok kiba pynïeng hapoh ka karkhana jong ka Star Cement ha Lumshnong, East Jaintia Hills, ki la shah thang ha u paidbhur bym lah ban ithuh ha ka 18 tarik Jymmang, ha kaba ka la mih ruh ka jinghuri hura kaba jur bha na ka daw ka jingïap shah ïuh kali jong uwei u samla na Lumshnong hapoh ka phyllaw jong kane ka company. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por 7 baje janmiet. Haduh mynta hi ym pat lah ban tip ïa ka daw kaba thikna halor ka jingshah ïuh jong une u samla ha ka trok jong ka Star Cement, kata la ka dei ka jingïuh khnang ne ka jingbakla u nongñiah. Ki khubor ki ïathuh ba ka jingïap jong utei u samla na ka jingshah ïuh kali ka la pynbitar lep ïa ki paidbah nongshong shnong kiba la leit tur beit beit shapoh Star Cement bad thang ïa ki 15 tylli ki trok kiba pynïeng ha kane ka karkhana. Na ka liang ki bor pulit ki la hiar sha kane ka jaka ban teh lakam ïa ka jinglong jingman bad ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka la ïaid shakhmat. মানুষ এগু বস্তির মানুষ, স্টারের ভিতরে মারতে এখন সারা গাড়ি, স্টারের গাড়ি সারা আগুন দিয়ে জ্বালাই লিতরা ওই যে রাইন তো আমরা গাড়ি পার্কিং থেকে বাড়ি হরাইয়া ওদের মানে তৈছি। ও তো আমরা গাড়ি, আর ওই যে জ্বালাইতরা গাড়ি। 50 গাড়িতে একলগে আগুন ধরাইছে। ওই যে ওরে ভাই, এন কত গাড়ি জ্বলে, দেখরাইন। দেখো তো কত গাড়ি, হায় হায়। Bad, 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 ba. Thang gat burga kari Star Cement. Thang gat, thang gat ni tadi sinu ko ai. Tapi thang gat kari Star Cement ko em em ini. Da te yo pula da. Le pe kana ni. Bad thang gen.